Shilak Shakiladu, Sanpo Hajar Tengkai Sikibawan Baar, Kan Lumpung Nilekai Football Keseng KSU Nongpoh Circle Hamadan Dihar. Ban Penrung Kerteng, Phun Hau Number, Pra Iwe, Lai Iwe, Not Nyo, San Not Iwe Pra, Lane Pra Nyo, Kendai Sao, Not Sao, San San, Lai Sao. Namar ke Jing Persya, halor ke Jing Penslem Jong Sorkar Keri India. Ban menjur ya ki Jingdawa ka kenhun ki Nongtrei haki bang lani ki jaka ken show pisa beper hagari Baroh Kawei kila Pynbna ba bakin perlong ke Iakhih da ka basange trekam ha ka arpoh nyau trek uklal kot 8000 arpoh reu hagari Baroh Kawei ya kene ki Iakhih lakot penlong da ka United Forum of Bank Unions ha ka bakin nong ilam kila ong ba Baroh ki bang kini bynta lang ha kene ki Iakhih ka UFBU ka bakentup ya gi khendai tili kiseng jong ki Nongtrei bang bat ki officer jong ki bang baper ka Jingdawa ka bhakmat bat ka bakong san jong ki kiseng ki Nongtrei bang kalong ba sarkar kan Pynbna bat menjur bagi Nongtrei ha ki bang kintrei san sngi ha ki sitayo bat ka sin sajan kan dei ka shuti na ka banta jong ki namar kumba galong ha ki sin sajan jong ka tayo baar bat ka tayo basau ka dei ka sngi Nongtrei ya ki hamman lau banai Kinong ilam ki bakentup yo ba Davis Lengdo ubadeu State Secretary jong ka All India Bank Officers Confederation Meghalaya State Unit baru ba David lalu ubadeu General Secretary jong ka Meghalaya Bank Employees Association kilong mai kini jing terwa la dep ai jingmut da ka Indian Banks Association kat kum ka jinge so yete kular hapdeng ka IBA bat ka UFBU haka nyol trik unok pra arjar arpulai Henry Om Syampat lapen trekam hadu mentah Kani ka jingelang jungi menta ka long bang kwa ban ai Kaweika press release Pynbna langba ki press shphang ka strike ni ka jing khang jong ki bang bang yamut ban ya penlong hakar punyo tarik ku January 2018 kani ka strike kan long Baroh India kani ka strike ki khot da ka United Forum of Bank Union ka pakanthub ya khandai ki union jong ki officer but ki employees kabadai ka AIBA, AIBOC, NCB, AIBOA, BEFI, INBEF, INBOC, NOBW but NOBO. Haka jala Meghalaya ni don tang lightly ni kini ki AIBA, AIBOC but ka NCBE. Di kani ka jing pakang khang jong ki bang haka punyo tarik jong liu banai ki khot da ki prala ki Nongtrei bang ki batrei haki bank sarkar katugat nitli ki bank Synod nangta ki bank di banabari ni ki foreign banks ki bank nongkondong ni ki regional rural banks but ki cooperative bank kata komod haka arpunyo tarik kini ki bank brokot kini ya kham like no tang katugat nitli ki private bank ki bamya ya solang bat ni ki bamdon bynta ka UFBU ti beli bang ya khot ya kani ka jingkhang bank kalong ba ka sarkar kala penslem ba ya kawai ka jing kular ni ka ba kala menjur hau snem arajar khatsan ha deng jing yalang jong ki UFBU but ka IBA ka dei ka ba represent ne ka bawan naliang jong ka management jong ki bank kala ong ba hau arajar khatsan kiliarai ba nginya penlong ngini IST ki Nongtrei bank haki sini sejan ke baat, but sini sejan ke sah. Second and fourth Saturday. Syai kata aku mengan sipen TPP kalau ba, man ka sini sejan ni sietre steng sini. De hau arajar khatsan ni rai pedeng jong ka UFBU, mot ka association jong ki bank, but ka IBA ka association jong ki management jong ka bank ba. Hajaka mengini tre steng sini ka first Saturday, but ka third Saturday. Oh, but ka fifth lah tak kadon ka fifth. Ni tre full day. Ningin tray proses ni aja kajok ngasih ni, but nakatu bangili tray full day aja kajok ngasih ni, ka second Saturday but ka fourth Saturday, sing sejan ke baru pasal ni yoshti, te hadin kata pada biang hu arjar ar ka IBA kala ong ba kelia menjur bangin IST ki bank ini ki Nongtrei bank in yoshti Baroh South liki sing sejan. Namun hajaka bang ini tritang henrus ni ngina trino tang sans ni bagi kot kata 5 days banking. Tika demand jungi kolong ba ni kuai kata 5 days banking. Tika jinglongo kolong ba hau nadu arjar ar IBA ko ba ngila da bia rai ni haban ya pan ka jingbet na ka government. Kila ada forward ka approval jong ka IBA
syaka government nado arjar arpoar ka klam don ke halor kata ka sarkar ka klam ai ka nu ka order iklam ya kata ka jingya recommend ka IBA nang tapat biang hu arjar arpulai ro clearai hadu hu arjar arpusa last arjar arpusa haka join note ka ba u menai March ka IBA ko bang ngilade recommend syaka DFS ni syaka government of India bakat ai kata ka jingbet balai ba ki bank jungi kimla bon yoshi adu baka parai jingbet ka sarkar government of India di nadu snem arjar arpulai arpusa hadu menta ka don betang kata ka jingong ba ngilai recommend and we are awaiting the reply. That is kai baki om ki we are awaiting the approval bakna jingbet ka government andre hadu menta ka part 1 ngilai up nadu menta la arsnem ba laisnem menta ngilai up menta ngismu bang yimla bani apshu ingya ngilai dawa biang syaka government ba nginya kide bani ai no ingi kata ka 5 days banking ni banginya 3 tang sansni ti kala don ko ka jingyalang ka bakpat ka labor commission ka CLC ha uniu banai andre kata ka jingya karen pade ka klamya position klam sei so di ngilai rai ba nginya litbit pat kata ka strike nginya don bai kata ka strike ka punyu tarik jung niu banai arjar riu di balai ba nginya pane kata ka yu ka long ba berkot ki controller jungi ka RBI ka SEDB ka Nabat berkot ki trai tang sansni si teyo andre balai mengi ki batre bank ki bangis ki ba syakri ki pajba ni habban ya tribun di naliang jungi pedeng yong ba kita ki arsni bang ya pan bangin yoshti ka first and third Saturday bakanum thot ya ka jing trai bakanum thot ya ka jing syakri ki pajba nyong ba man ka sngi pat nadu sngi nongkong hadu sngi odien nginya trai no 20 minute khambut ti kata pat ngia le bania phya ba 20 minute la dalong nginya trai no khamploi ya ka bamenta la dagi bank ki pli shfu buji nam ta ki pajba hata ka por ngin pli no khandai sopo but menta la dangi khang san buji ki pajba ngi khang no sana po tingi le khen bai tai 20 minute la dangi trai man ka sngi nadu sngi nongkong hadu sngi thodien ni trai extra ni trai khamtam mi ka ibang ya trai menta kaladap inunta katuki sngi sejan artli bang ya pan shti kajing pan jungi kata ka 5 days banking ni bang ni trai tam san sngi kambut bang idon ga nugu jimbut bang pen thodi ki pata bali bai Baroh ki bank kam jungi ga de bang shkri ki pata Nongtrei ka government hadu mentaro kapat ai kata ka rai kapat ai jingtep pa philai yo ne pinum yo kasudon betang kata ka recommendation na liang ka IBA na liang ka government ka snapchar kamong e tinatraw yiron kanika strike bang yamut banibu ka atpunjotrik jumni panai man petsmo ka sarkar bang ibrokot ke Nongtrei bank ngile that ya kata ka jing up pat ngile kwa ya kata ka Jingdawa jungi ikani ka di ka yu kani ka jing fat strike jungi pade kamdei bang ya kwa mungi andre kalalong kumba kilapan ban nangi kilapan bor yangi bang ile ka strike it has been forced upon us it's not that we want to go for a strike but the indifference of the government and the IBA in implementing this assurance that they had given us 2 years back has not been fulfilled so we have been forced to go on a strike bali bang ya pan ya gani ka kalong mi ki Nongtrei bank kilong under a lot of pressure kajing ka kama bank kalong pisutui ba nia ni haban ya bat ka pisa jungi pajba no ka pisa ka bodon apo bank kamri ka pisa jungno ande ka de jungi pajba ki pajba ki wan bu pisa ni ki wan kechu pisa ni yiku tu ka pisa ni haban pet te nak tu ka jo ka pisa ni airam ki bai ka yai punta te ngi ngim don ngimla ban pakla tang shiting ka shipia do kila don ki bun ki don ki por jungi bak ya kum bakla ngi kum ya siu tam yu brio mo teng teng ka jing ya yu ngi kum bakla jaga ban ai sputling kum ai khatwi tli ngimlap shu iti brio itai wei bangi la kum ai tam ngi bun sin ni siu la ka yu la jo ka nanta ka kam ya po bang ka long ka kam ka long ka pa e ba ka pa de ba te kani pede ka khata e ka jingko jingkhya jungi tingi semua bala dang yoshti ya kasing sejan ngi yo por kandet bangin relax kumancho bangin kham jathat both physically and mentally because yangi physically ro pe ngatrai pisia bayawan haki bang jungi prokai pilai nado shpubuji ado sanbuji ka dei
ka transaction nam taki pajba hadin kata ro ki Nongtrei jungi ki atre adun nyo buje pra buje knai buje mentali ki labun gini ki scheme na leng jong sarkar ba ki penyat lang ba ki ban ki ba ki khot kini ki social security scheme kini ki social security scheme ro gini bangile mangi lamba jungi kini ki Atal pension yojana ki PM JJPY PMSBY kini gede ki jing Pynbna leng jong sarkar pedeng ki ba banyarap iki bedok busuk ibret beriamo tikini berkoi ngile lamba ki bang jungi te katuro ka additional pressure kelawan ini naro kata ka kam jungi kalong ko pate ka bolong under a lot of pressure tingi semua bala rangi yo shti ka sengi sejan kan yarap ini bangin relax kanu kata tan ki iyo jungi ngini opor bangin ya don bet ki family lo jong pun sien jungi sengi sejan kala dei sengi shti ni habon Nongtrei Sunday ka dei sengi shti ni habon Nongtrei kakata ya kutu ka jingya dei hieng ro ilok ni ulok bunsin labun tang habang dun hieng la ya khnyum yangi ro kakata ka met ka phat jungi kakata jimu chi pakha ro kakata we are under a lot of pressure tingi small balada niyo ka ni ka 5 days banking naro kata pat fi menta ski kat kum ka jingya jogi ni ka technology kibun ki kam ki ba mensha ba ni chap ni le hapo branch menta ngila sang ni shift shiki digital mode mensha pinakan mau haba pilik tap bisa pihak benlik besaban pihak ben yeng lain ai pi baterai yang topo counter in sim ka bisa in tap apo account ji hapor bo fisai ka bisa ro pihak ben besaban mentapat nadu belami ki ATM bat ki CDM gadi ba fisai bisa CDM gadi ka cash deposit machine ti pindon kam show ban yu ti ki bun menta kelasang yu ti kanum khata ki pajbaro ki bun ki ong ba ladangi khang mangi ki pajba kumnu ken sai bisa ki sena po ATM mentali ka perthai bapila banle ki online transfer ki bunsin ke ni ka pisa pindon kam show banle sei na po ATM sa ai brio khti biang pila ban chu le di ki online banking pila ban le di ki mobile banking ki UPI payment ke menta pun ski ngelasang ban ya shift sikini ki technological ways ti kanum khata ki pajba pat na sutanat ba ki pajba jungi ni jala jungi ru menta ki lasang ban ya nangba ban panon kam ki ni ki digital mode of transaction ki bale lamba ki mobile mentali ka mobile ka lalong ka bank ju fi ko an pli account phi laban pli da mobile fi ko ban phi la lot ka checkbook himdong kam sho ban wan cha branch ko ban sho ban wan cha branch ngan ai way slip ngala na ko ka checkbook phi laban apply ni mobile fi ko ATM phi la ban ayuna mobile fi ja ka ATM phi sngewbha ni ra ngala ja ka mobile don manu ro ka phi la tu ka ATM jongar ki le fraud phi laban block ka ATM fi ko ban phap sa phi laban ne ka ATM fi ko ban check ka balance hadu menta ki bun hanong penong kadang ya mentahi ba kibun gibro ki patnya nang ban penun kami kata kinang yawan be sepo branch ban keli bang ala poine mi bisa jonga mo ki payment enrega payment kini kita katulop masrul hendrai menta baladon kini ki mobile banking pada pila ban check dadi online banking pila ban check ba ka bisa kala poine em kala yanya em tingi semua ba iki pajbar ko dum kata ngiro ladang yo eta ka 5 days banking kan yarap ngiro bengin kham ada Nongtrei habang udai brio ba shat ba klan ula ban chakri kam ha ada udai brio ba shat klan kamet ka chimut chim khat ka chim skri ro kata ho kani kan nong bai bro shi rin dia brokot ki bank sarkar katu kan ni ki bank simet borok ki bank nong pandong atau borok ki cooperative bank ya dan kan state kinum ya clear kan si shu khang benya kadon ka Nginya don Kaweika demonstration of Prophet ki state center hamnia po Shillong rongin ngipat dia penpet ndrei ngatrai nginya don hamnia po ka Pulau jongga State Bank of India Shillong hakat punya trek ngatrai ya ki po Tuma ka Jingdawa jungki ka dei ban yo shti bit ki si sejan hoi bro jadi ka bomtang yo tam artli ki si sejan ka first and second ada second and fourth ngiya tre ka first and third fifth ro kidon don ki banai bangi don extra yang menteri makasih kani ka ba tre extra de kolong kumni ka ba menta ngiawan tre ka first and third Saturday no ka te sing sejan ka banokong bat ka ba lai jong banai te ini bangi tre mangi jaj bangi ong banginum wan tre sho hata kasni bangin compensate dia kata bakinum thut ki pajba kanum thut ka jing sakri ke pajba pedeng ong ban nado sinong kong hado singi thodiang lada ka bank ka ayangi bangi sing sejan ngin yoshti Narus kinong kong harus ni thodiang pada ngin ya tray extra in tray tam no sa 10 minit man kasni te pindah kain 10 minit man kasni aka san singi kalalong aspa minit
te katu kala kawai katu ka shti asni bangya dawa mangi